Hadin balami kejeng persya nau Chief Executive Member jangka KHADC yakarai jang ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance baniat cekamat naga bantau ya ke CRPC bat ka CPC haga jala berkawai. Haga pratrik mentau nailuar arhajar arpuar sekawai ni kiseng mahalang kalami cekamat ban keren halor kini kejuk kapang. Kaseng New Trap Youth Council hapo kejeng lam kemat jang Presiden ubak Robert Jun Karjarin bat ujaran Secretary ubak Roy Kupar Senrem. Hagajing kendo bagi nang patai kubor Shillong Press Club kilapan pau gajing persya ke bajor ke negara jong sarkar. Na gajing temu ban penteri kami kini artli gibor bishar bat ulong ba kan penduk no gibor bishar mukot duma jong ki Autonomous District Council. Kumjuk gibor bishar ke hima bat kisnong. Kumta kini keseng kelakran syai balada ke sarkar kathau ban penduk no gini gibor jong ki Autonomous District Council ki hima bat kisnong. Ke sarkar keladiban kang no sendon ya gebor bishar jong ki Autonomous District Council bat insia pet pat ya ke jubab jong pat ba. Halor kini karai ki HYC kaladawan ke sarkar ban penbet syai kini ke jing bakla kenang bagan kata ya ke jelahi baro kawai. Tibro sekata la nadu basdang ki dis council code nadu 1952-53 kadon ka jing separate ya ke power ka basai. Kamju dadon kata ka jing conflict ya ke jurisdiction. Kabumut ia ki tribe ia lada ki mukot duma ka di para tribal kan lek be sa council ri lada ka mukot duma ka involve non tribal entity way kini ki lek na sa ki ADC judicial code ti kuma pite pro ba hakini ki snam ki baladat na kalian jong ka mekhlia kala pendep ya ka full separation ya ka executive na ka judiciary kabumut ba ya ka kam bisharhi kila dan be da ki judicial magistrate kim don chu itu ki executive magistrate ya ka ba chula empower ki daki anja ka sarkar mekhlia ti ka jing thamu joka sarkar kalong ba namar ba kaladon ka separation ka bala long complete kam don su ka executive code ti ki kwa ban implement ya ka CRPC ba ka CPC ha kini ki code khnang ba ban ai bor ya kini ki code ba kin trikam kenri ka basungsi kalong ba hakan de ka jing thamu ban empower ya kini ki normal code kar komponen kami kikin timpan kapoi penban sya uput ba ki kumbakan kini no iya ka exclusive jurisdiction jongki dis council code bat ki subordinate dis council code bat ki village code bat kumju uru ke basmusi kalong ba ya ka CPC bat ka CRPC and extend sya kini ki dis council code ru klaim ka concern jongka dis council kani kalong ka iki ba songsi bat kumbang yoi haki kot khobor ko per na kalian jong ki ADC kila oppose ya kani bat kebangi solungo kolong balai pi ya chakmat wat lada kala don lupa kata ka opposition ya kani ke jing extend ya CPC bat CRPC na kalian ka seng ngingi simba kani ke jing extend kala ban poi penban sya ke jing pendu no ya ki village code bat ki subordinate council code mo balai ha village code kama pitip ki chairman jo ki village code board sin hi ki rang basnong lani ki ki bru ki batip ya custom henry ki bom tip pat ya ki jenet ki jenat jo ki an ki kanun hari ya hariti dostor bat kitip tenri lada ka CPC bat ka CRPC ka apply kamumut ba ki haban tip bahaya ka CPC bat ka CRPC tiban tip ya kan ni stang da pass law minimum qualification kan di LLB ti kemud baro ki chairman bat ki SIM ginong bisar ki haban pass lo ti ki bom pass le se ginong la so bat sim case ti bat lada kim pass na ladi ki haban thung le ki we ti lada ki thung le ki we ge jingsew kan pun tu mangitip bun ki hima bat ki sinong kinong la ban ber ya tak expend ban bu utau permanent jet ti ade end of the day ki ge bajia kolong bakin khang no ye ni ki ko jong no ble kim don ki bro ki ba la kata de we ge impact ka direct impact ka impact ka baar kolong ba ka technicality jo ka CPC ba ka CRPC kini ki jenet ki jenat ki badan ya ka bala da pinpek ka sprum kuru bong ba ka jingbom trekam ka CPC ba ka CRPC haki tribal area kolong bangim kwa ban burden da ka technicality jo kini ye ki tribal people tidri kumba kolong mata kan ni ka technicality ru kan rum shadow ki code ki bare hot haka draft hot haka tu ka post jo menteri rangba uang ba ki dis council code kin continue ban derive ya ka bor ki jongki na para 4 bat para 5 jong ka schedule ke jingkeli kalau nadu menu la don kam notification lengba ka CPC bat CRPC ban penteri kami ki dis council code it's not needed kamju don kam katakan notification ka badon kam ka ditang ka confirmer power haka para 5-1 jong ka schedule hari kam ngimji oi bahaban I notification on
under the provision jong ka CPC but jong ka CRPC penrikam ya ki discouncil code ti kani kedige ke ba haka jing yo i ke jongi kadon ka cross violation kadon ka jing sung thu janai le se jong kini ki brio hak board bagi extend ya ka CPC but ka CRPC kata di ke we sa ka ba arpat ka long ba ni i kadon ka conflict ha pedeng jong ka schedule but kan notification ka notification ka ong baga CPC bat ka CRPC kan trikam ha paro ki code ha me khalia kan baga schedule ka para 53 jong ka schedule ka ong ba ka CRPC bat CPC kan trikam ha ki council code bat ha ki code basna ka council ti kilong indirect conflict ta ti kumba pitip ka CPC bat CRPC kediga ain ke basna da central government ka council code part ban wanra ya ki procedure law kasna ya ki kasna ya tu Administration of Justice Rule 1953 but katuga Administration of Justice Rule 1950 badi bajoki kasih simship tilada kitungku kini ki United kasih jadi hil Administration of Justice Rule 1953 but ka kasih simship Administration of Justice Rule 1950 but ka CRPC but ka CPC kan prevail ka CPC but ka si nomor ka parakwel AA ka umta kemudian at the end of the day ka United kasih jadi hil Administration Rule 1953 berkatu ka kasih simship Administration Rule 1950 kan nullify kan do no tilada ki do kini ka council code kina melak bentrikam nala di with claim kini prosedur rule tika poi siya kaban ngai statement jong CM ka KCDC ba lada ka government campaign bet ye kini ki kentin lada ka government kam ya shong shwa dia kam ya shong shwa bat ka council ka posisi ha ka bakhang ye village code ye ki additional subordinate council code bat ye council kemudian baru ki skin point no saya kini ki normal code ki ba ka sarkar ka labu keleng ti kani kala longkum ke jing kini no ya ka bor jong ka council bat jong ki ma bat jong kisno pada hisgo bom don kamsu ya ka council code don kamsu ye ki code jong ki ma don kamsu aman kisno tenai taman kisno pen bana ba pila khang no ya ka bor jong ki pada kilom daring hadu kata sedang ya kata beli pihak manle na notification if you can officially open ye kino ki project you can officially go and close down ki code room lain sampai ke respond jong public. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.